Looking for a new course in nursing and paramedical course? Admissions open at one of the most top colleges in the country. East West Group of Institutions, Bangalore, recognized by Indian Nursing Council and Rajiv Gandhi University of Health Science. Choose your courses on your screen. Hurry up! Limited seats available. For more details, contact the link given below. Ki hawkers ki badan hak Kshatriya Jong Meghalaya and Greater Shillong Progressive Hawker and Street Vendor Association MGSPHSVA hak shipau tarik naitung arja penriu kilatur paipa hakmat ka office Jong Shillong Municipal Board Bandawa Town da katang vending committee bapura. Hakani ke jinglei ki hawkers klara ki plakat rengkat ki jingtho penrem ni ka office municipal bat usi u hakaba kilakno ba ka provisional town vending committee Trekam kat baman. Habai keren buat sien thaba ubolong utkot ka PTVC buat ubolong ru astan General Secretary ka MGSPHSVA ulong baya ka PTVC la shuthau klem dadan kanu collection buat ka jingdawa jongki menta deban thau ya ka town vending committee ka bapura. Kena sepoi kan aru. Kani ka ikai baro khoj kadai karai jong pat ba banikong. Ni hang ni baro sangut hang ni ngedai kita ki professional town vending committee member. Balai kajing kapenlong yo pat ba baun yami badan mentakas ngiro kadai ba kakamram ka jongi banikong habangi keren eng teh apo PTVC ngi haban ai khubor. Namar kadai kakam im kamyap jongki sisibat jong babun balang ki baya di madan hangtai te kumba pilai ihi kani ka professional town vending committee hadien bala de implement ne ka an hani hajala jongi te kilaya thau kiong ba shwa bangin thau ka town vending committee ka bapura nginia pentrai kam shwa da kata ka professional town vending committee ka balongkum shikam ilongkum i jing persang kampadai ka papura namar kani ka professional town vending committee kamdai ka committee ka ba dale election da jit opat ba idai vet ba kilashu khot sngo bha vet da kitai ki breu ki basong ha katai ka committee ki he ki han kumunong yalam kumu chairperson tengi ngi ong ba la biang namar hilatek ki jing trai kam kim urlong ka jing ya keren te da kumwai hanrei kakam ka bapenmi pat karai kirai betang maki takalong bet ka aka ka bakim buram shu yaka committee ka bala thau ka badon ro tebat ka baya dai bat kini ki yo maulong motran ter kumtu baro ka wei ka tai pelun tengingi ong ba kat kum ka ando ka batai shai ba kitai ki de ki yo ki bala andain thai ki bala don da ki pho snam ki ba kinong dia madan ki lai im hangtai da ki pho snam bad ya katai ka yo la tip kum ka heritage market taka ando ka batai ba phimla ban pendu ya kayo ka bala don lupa ka bala tip kum kataka heritage market te pilong tang ban shurigulit barban le respecting bat penbet yaki harai hang ni pat mi thu ithau shu hagara ka committee namar ba khandiat kalis kami claim pat le ya ka hearing claim and objection usim lada batai lupa kalis lada bio lupa nak sarkar ba kini kidi ki jongi usnong uang ba ngiring layo kalis kini kidi ki jongi municipal uang dares kidi ki jongi habala thau kata ka committee ban ya trai kamlang ban ya perkhat lem ya ka kam jong kinong di madan kumno unsu ya kliat hangtai kumta ta kalong ka ka ba kimya kat kum ka an ta ka dei ka ni ka menta kal apoi ko hadu harandang bangi ngi ong ba pensange swai ka jingwan ra ka pisa halor ka kerteng jong kinong di madan ban sia tei ki building ki aka ya ka yo ka ba klem ibyang ibet ban le song ki de kinong di madan ni ong ba kani ka de ka por ka ba phin thau no ka town vending committee ka ba pura ka ba ya da ka election ka ba jit do pat ba khnang ba kam ki jam ki be de ba kinong di madan kan khamlong khoj namar ha kani ro le batai shai ba ha ka
haka town vending committee ka bapura naga 6% 100% mendai banduna naga 100% kidai ban sim banta kinong di madan mendai banduna ya ka 100% tatang kata ka ka ba kinla ban penbej ya ki kam ki jam ngatharai kajing du nong namar hang tayam mitu ithau bakadan kanika professional town vending committee ka ba menta ka ba kibri ki wan mi hang tay ki ba klam da election klam da thap bot do paj ba kila syuarai kat baman ko mangi ro hang tay ngi adon kat tukat ningut ngi suhu namar ngi sha bagin day kita ki member jangka town vending committee ni day la day lupa ki nong di manan bat ni suhu ba ya kayo namar ngi day kibri ki ba em hau slap hagasngi bat hakano ka jaka ka balong yo bat hakano ka bamlong takadaw ngi kren si kren henrei jat ba kempat dan kataka town vending committee ka bapura kirai ki ke bar khaj kila shumi bai tang na unong panya jong kateka committee chairperson i ba pk boro tabat kalong ka ba klem buram shu sia karena khendiat halor jong ka mpc nadu ningkong hingi ong bangi sothu ka jaka ka duna te tong ini perkhat namar ka yo bar khaj ki yo di manan bar khaj jong ka sor selong kidan lala ki jong ki jat jingdi kadan kayo ka baki di jan kadan kayo ka baki di jhur kadan kayo ka baki di kiso tangingi ong hang tai hapo mtc ro jat ba kan baka khendiat bat kam kan nomlong kenrum kenram tong ini penbej hapo haka committee ngi la ya rai ngi la ya kran ngi ong to ya ki badi bam badi ba jat bakila sna hang tai haka parking lot smb parking lot ngi ong tong ini kran no ya ki bri ki badi bam ki badi kan sup ro ya ki bawan jngok kai perthai ya ki turis ki battery office ki ba bakajan ka civil hospital ki khana school tang ba ya ki badi jan pan ong pan sange shwa hanrei hapo ka committee la kran umtan rei ya ki ni ki badi jan pan mantanang ni napo municipal office ki la yushu yashna ya ki cov ya ki ni ki badi jan ki omba ngin khabe chapulo te kumno bakin shia tarai kam kat paman hange baklam da kan job tien klam darai haga PTVC ulai thu bakat kum ka ain kani ka PTVC kala de ban kut no tang hapo sisnem ka jingtre kam re menta la sausnem ru kani ka committee kadang tre kam kat bomon pan sange no e kani ka PTVC kat kum ka an dai ka PTVC ka de ban ka ya tang sisnem kala valid kala kut mendai su ban peniat ka long be an ki de ban le no ka election de ban thau no ka full pledge ka town vending committee kini ki pat ba ta ki ong ngi lapet ke jing trekam thurumur ba ke jing le trekam kat paman hang ni hapo office ngi langya namar kim sul thu ya ka nong no tip ya ka kam jong pat ba namar ka de ka kam im kam yap te kini sia ro kilaya don mentala lagi popos na ba kila sul thu hiro ya ka an te kini ki ong ba ngi nom sange ki pat ba ki ong ngi mi madan be tat hado ko unda pendep kat kum karukom ban thawe ka tahun pendek Habatin, pej bahagi kishap, kashap plus F. Ka plus F? Haka bam bangi bam, dunaki eki batay kamet. Namar kata, habathiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut, pej ya kashap plus F haka jingsom. Yaki nutrient kumki vitamin bat ka ayan la icon diat bat ka bathau bha. Kam kata ika dur jingki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki. Balehi panai kita. Kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition bakam bha ka jing im bakam bha pendon kam daki mar ba medon ka sharp plus F menta kasni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya